Rồi, ya si sian ngai ngui blai, bang yo banai fi khien ke jong blai, ke ba blai hi ula ai ka bang anak shong ban duai, wong ye thu shi pai lang ki jong try, ye thu shi pai lang jong a wong try, và uniu jumai blai uja uniu jumai, ke dao ka jingja jong uniu jumai, kam de bu shuja tin khat, ka jingja jong uniu jumai, ka long ko mak the ka kapor ko jong nuwa, kum na ba ka wan ka jing shei kum na ba ka wan ka jing shei và vì đã pulih ya ka tiang jong blai ka Genesis ka lanang ka banyaw ka bakra namar ka jishlai ka dei namar ka jor pala ka jimman jo ka por thai ki bre baro ki ba ma ka por thai ki la dan ka jimman ba ke shongkha ya le ke baro ki le ma pin jini ka blai ka long ka basang ka jong blai ka na ka ba so si shu blai ma te na lo ka ta ka bangi ong ke ka pin jini blai ka long krien ka long ke ka balong ka bangi le bara bor bangi le man ka si na to ka daw blai la ma ham pa limba ki shakri ki jong oi ka ba Shobak kin Shakri jong fry kila ong bahkan wanu cuma buat sin habangi duai kom tu perlo angot langot ngayu iya kata ngayu ilang abau cuma wan wan taman shpen prai ni no shwan pen ha ke ndai wan ni kaban bamru wan yo shim no ya kita ki badan lang ni kita ki iya ni yo let's see ngamla kita na pren jo ki bapak ya ni video ru kila bangat lang to cuma rela da fin ko apa long kumta tulong ki balak kala pamot kumno bau try khot yu jona yang shoot lingkon kumno bo try khol yujuna bale sini be rai nama ka jik tiang uphai na showai kalenti but kai ka daw bo try uphai yujuna sini be ka daw long ka jing ijli ka ba kene be ka le try u hit pala ka ne be o try e ka per thai bro koi rai nama ka jing baman jo ka per thai kim tre kala ka bo mat ka bo no wow dang yalam kim tre kala ka bo mat na ta ka daw play umar si ha per sei ko pa ha ba la per sei ko ula pala tangi kita ki bro ki shaki play ya hak por ka jong uno jong jona pa apa jong jona pipuli nak tim jong blai pipuli nak tim jong blai ka siti ka kita ujona ka lenong ka balai ka ong ni ba ka tim try ka wan ka ba arsian hu jona ka da ong tu yang tu let chini ni be kata ka nong ba ka ba crowd ba tu thu khana ya ka jing thu khana ka bangan ong hame kum ta ujona ula yang ba ula let chini ni be na ba ka kum ka tim jong try ya ka ni be ka long ka nong ba ka crowd shi punya ka balai si ba ujona ula zang ban rum shapo kata ka nong ba ula perta ba ula ong sa sau posi yakan nene be on penkelon e komang te hangi ka tho sau post ni yakan nene be on penkelon komba posting yakan ha kasni tho dia yang ba na do apoi terek ter banong hadu sau hapo ka sau post ni te komno ba hangi utrai ru pun pau ya kata ka banganang duai ngai iya kani ngong atrai as tien ka bami ki shakri jomai trai kilong ki badai komno ba hangi ong trai la dakim kala ka bomat hapo ka sau post ni wan ngaru ngako abal kentulang ya piparo la da fin tre ban kala ka bomat hani hakini ki por ba menta yo pe ye le si fingat hau tau jumai o bam dei shu tang bakum ni kum tai prima youtube bro uba yalap hakapor ka ba onwan jumai pakrau ba ko nong ba mi khaya jungi bu yalap dan banget bon ki ong ubru teman bon ki ong ulong ta la biet henry hakat ba udang keren ya fitin jong play kami kapor ba hadin kat tu kan isni udai thu ya tarik udai thu ke baro bar ka jash ka jalong shisha kumta kumni ki shakri jong play kum tang ki shakri ki jong tlang ko ban pchore pi kala ka bomot na la da film kala ka bomot yo pe yo le sia abang ikran shikran pi khtian ka jong blai yo pilong shilong kum jo yo pilong kum kanong ba sudah mag gomra pilong kum kata ka perthai ka ba ka por ka jong nuwa ya bal ayalap la bun sien la duai la bun sien en lai phimdan ka jikala bomot haba in the page ka shong soda mag gomra kam dei te ka ba kam dei ka shong ka ba he ka tata ka shri ka shong ka ba yo ya ka jing sok ka dei shong ba madan te ke ba pelong ya ka kumta try it bai kata jakaru endai pat nama ka jingman ka ba injili ka ba kibrio ki ba shong kata jaka kilia kala pen injili pala ublai kala pen injili na ta kada ngong fi ada pim kala ba pen injili sai ublai buat mod fin light na ni ni jumai ba menta nama how ni jumai ba menta kat bangi ngi duai nio i ba detang ta kilong yang ki ba kala ba mod shisha detang ta kilong yang ngani detang ta kibrio ki ba ni ka mensiam ki ba ba ye ublai detang ta mensiam ki ba tram shikri ublai ki ba la nama wong try ru ong detang kita ba ngai ki ba siang ya nyola jam mar la da film tre ban kala mo pe yo lesia ba ke ga bang ko bonong pi ka jinga per eu ka ba la ban poi ing bang ni jumai ki breu mun sabon sin kla shi tiang tang jumai na ta da ki lai pha shi blek na ko bonong pi nai pha shi blek na mar ka jing shap tiang ka jong pi la ni fi shap tiang tang na mar jumai shap tiang you try la ka do baro nai shap tiang you jumai la da fla la ban shap tiang you try ka jing ka dan la da ka dan ka jing ka jong blek happy hang tai ka dan ka jing ka jong blek la da ka dan ka jing ka jong blek sha happy dai ka dan ka jing kala kadang kasi pagkalador tapi pinam shot yung shuyo jumay pinam shot yung iki baro kinyam snyo ki bawan
kibawan ba phe pinam shakti nama fitep udan udnong ida jong phi udan try bolong kabor ba kasti jong phi te ke ka bang ko banong shakti kalong ba tu shakti ng try dala ka donut baro weng la ka jing shakti perthai baro hikai crunch kiwe ong crunch kiwe batai kiwe khtin ka jong ble hikai kiwe khtin jong ble o bun sin nim nang man express khtin jong ble da fi nang express khtin jong ble tuai pan bo ma bun sin min ta ki ble ki thang man shakri ble dai kam tim dan bo halo la dia ki di ki bam ya le ke ba pensosi u ble waktu jong ble ko ong la da fi di ne la da fi bam ne le kon so bha u ble na ka down ko ban khot efi shaka jing kala ka bom ko ban khot efi shaka jing ka jong ble ka jing ka jong ble ka crown ki ba crown tam ka jing ka jong ble ka ba tap ta ka jing sne ka jing ka jong ble ka dan ka jing da ka jing ka jong ble ka dan ke baro ka ba fi kwa ka ba na ban yo fla ban yo ka jing ka jong ble ko na ban yo ban ka perthai ka jing ka jong ble ka la ban ai le fi na ka da wan ka jing ka jong ble khot efi shaka jing ka jong ble ble udan shai ta ka man siam ka ba u it pala u it than than fi ka ba finan dan ka por ka ba pinyo ban yo e mani u ble hatu phim jumat se ka jingi ka jong ble ka por ka jingi ro ka jing mani phio ban ma ka jingi ka jong ble ka por ka ba phi shakri u ble wan ka yeng mani phio ang atrai bradlet ke jing so si baro hang ta phi ma ka jingi ka jong ble ka khore phi shaka jing ka shaka ta ka jingi eng ma ka jing kala bo la da fi kala ka bo la da fi kala ka bo da ka man sim baro la da phi wan ban it la di la ka man sim baro ka jingi ka jong ble kan wan ko jong phi ka ba u ble wang ba ka dong lo jong phi kan long ka yeng shong ne jong ble wang ka dong lo ka jong phi man sim bu khu tu wang và cái dân trong khi kalong cái temple cái trong là đã phi bên chắc cái temple phi bùi cái bơm man oi la phi long ta cái bơm cái bơm judi la phi long ta cái bơm cái bơm jupa mi cái bớsnia rồi yo lesi pe ya phi kon ne cái baro cái baro bớsnia pe yo lesi cái cái bơm susi ne ublay namang ngawan ya ban maha mi phi la da phi susi ublay wan mo phi yo cái jing plan wan mo phi yo cái namang ublay ko cái jing sofa la da ta ba phi long pen susi ublay cái jing sofa trong ublay kan do na phi cái jing shanya trong ublay kan do na phi dan lesi ki bala shakri ublay la bun snap kimi iso kimi ke baro tang nama kata ki klat nama shakri ublay kim shakri shu ublay klai e na yu ban shakri ublay na khoi bang pi ban shakri bang ublay wan shaka ban shakri bang ublay ulong kata ka jakaria ublay ulong kata ka jakaria pen na sam na ba khnai thwe bang ri ha u ke bang la ta ban le ke bang yo wan ya shaka jingi ka jong blay you all try there kan ayan lo तो ने ben pendwai nam ta jong pi try ngana blast ki khon ki jong me try ki pas snap ka ni ka khubor ka ba men ta ko pa a try ba bun sien ki brio try ji su ki yo ke ka khubor ka balam le ko pa te thank you e ko khubor ka ba kumni ku te try ji su kana blast ki khon ki jong me ki yo e ka jing start le ko pa try ki ba kin nang ma penya play ka ba le ba ka ba lat ko pa shema me try ji su lam ti ko pa try ji su hi kai ma me ko pa try ngada kran try GC ka sis ka jong me ko pa ka pendap a try ka pendap limba ki khun ki jong me ko pa try GC ka pendap limba ke bo me ale ko pa try GC ka bol blake ki jong me ko pa try hikai me ko pa kran shu me try GC lo ki khun ki jong me try GC try ngada pen slet na try GC ki khun ki jong me try ngada pen slet na ki ta ki ba snap ki ni ki bol ko pa try GC shima me ko pa try ka dan ka bol ka jong me ko pa logic ki try GC ngada blast na try ka thank ki jong me ko pa ngada plan ki baro try kata ka pop ka sang jong me ko pa try GC ba kin dan kata ka jingi ka jong me ko pa khot me ka jingi ka jong me try GC ai ba kin ka ka bo try jisu bakin yo ka jingi ka jong na try kan kin line ni ke baro try jisu yo ka jing penem ko pa try jisu ko blessings ka jong me ka tu ka jing jong ki ko pa shema me try shala yandro bayan try and bless no ko pa ya try hallelujah try